Ka Voice of the People Party da ka basay ya ka thup Kyrtong ga baar jongki Kyrtong jangka ki bani Aireng ha Elekshon MDC House number 1 sa ka Khasi Hills Autonomous District Council but Giant Hills Autonomous District Council kala pausion na bagalayo Kyrtong lut na baro sanpu pratli ki MDC Constituency. Kini gisan pu pratli ki MDC Constituency kidai habakhen lang ar pukhandai ngot ki bani Aireng bansha jet kum ki dekhot sa ka KHADC but ar pukhandai ngot sa ka JHADC. Hne ka singi ka artarek no pra arja arpsau kene ka parti ka badon hakal yang perca kalapan bana biang sa arngot ki Kyrtong bani Aireng yak Elekshon MDC sa KHADC katau ba kenjok lang rang tong na mau hati bat ka kong deiti majau na malki la yom kra MDC Constituency. Kumban syukro baha ka thop baningkong menha ka khatlai tarik unai wing arja arpsau ka parti kalapan bana arpun nyongot ki Kyrtong na ka benta ka election sa KHADC bat arpsau ngot sa JHADC. Kisan ngot ki pat ki bani Aireng na kabenta ka Eleksyon Giant Hills Autonomous District Council ki kenthop yaw Dr. Simli Shilla na amwi kliterchi uba Theo lapasam na saphai sa snyang uba Soki lapasam na mutlong sa kempor uba Tingsan Pawa na kli riat rambai uba Prince Suklen na saipung nong kli. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya